ha ka 1 tarik u bnai ba 2, 2025, ka Federation of Khasi Jaintia Garo People, West Jaintia Hills District, ka la ïoh ban pynthymmai ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka na ka bynta ka samoi treikam 2025 haduh 2028. Hashwa ban pynskhem ïa kine ki nongkitkam, ka la don ka jingïalang kaba lyngkot ba pynïaid da u Nongkhraw Bor Rani. Kiba kren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u President ka FKJGP Jaintia Zone u Bah Tuesday Litep, u Ex-President FKJGP West Jaintia u Bah Damien S War, u Finance Secretary ka KSU West Jaintia u Bah Phrang Papang, u Vice President FKJGP Central Body u Bah Kitbok Nongphlang, bad na u President Rangbah FKJGP u Bah Donde Cliff Khongsit. Na ka liang u President bathymmai FKJGP West Jaintia Hills u Bah Marhok Kynti Marboh, haba kren ha kane ka sngi u la ong ba ka main issue ba ka seng kan trei kan dei na ka bynta ka health sector bad ka education sha ki thaiñ Jaintia, bad kumjuh ruh ïa kiwei pat ki issue kiba donkam. Bad ha kane ka sngi ka FKJGP West Jaintia Hills ka la ïoh ban aiti ïa ki pump fertilizer sha ka Nongkhroh Unit West Jaintia Hills. Ïa ki nongkitkam bathymmai la wan ban pynskhem da u President Rangbah ka seng u Bah Donde Cliff Khongsit, ha jingïadon lang u Vice President u Bah Kitbok Nongphlang, u Agricultural Secretary u Bah Brister Mawthoh, ki nongkitkam bathymmai ki long u President u Bah Marhok Kynti Marboh, u General Secretary u Bah Nangkhraw Bor Rani, u Vice President u Bah Wampher Wan, u Vice President u Bah Frankie Kyndait, Assistant Secretary u Bah Wednesday Dkhar, Chief Organizing u Bah Bin Raliang, Organizing Secretary u Bah Chlur Mukhim, Information Secretary u Bah Marius Chyrmang, Assistant Information Secretary u Bah Shawit Sariang, Education Secretary u Bah Milam Lynti Sumer, Sports Secretary u Bah Robus Lamare, Discipline Secretary u Bah Arwat Maria, Socio and Cultural Secretary u Bah Nabait Wambon, Agriculture Secretary u Bah Banteilang Mynsong, ki dkhot pat ki long u Bah Heimonmi Ryngkhlem, u Bah Namdingshai Lamare, u Bah Silverius Susngi, u Bah Pham Pakma, u Bah Pynbiang Chulet, u Bah Meshak Pyrtuh, u Bah Rio Pulang, u Bah Arwanki Sungoh, ka Kong Doroi Mary Papang, ka Kong Sarda Pale, ka Kong Daily Shah Surong.